ke MeECL Progressive Workers Union MPWU haka khat khandai teri unai tung araja arpusau kala lej ban IT ya ka Kopi Jong Hukum badangshan ka Meghalaya High Court sya ka Meghalaya Energy Corporation Limited MeECL ka babatha ka corporation ban pentrai kam ya ka equal pay for equal work. Presiden ke Union uba manti prangling dok kiri ula IT ya ketika Kopi show personal assistant Jong chairman kam managing director ketenat MeECL Sanjay Goyal namar bu dan ha office Jong u. Habakran sikilat pathai kubor uba manti prang ulaang. Bakani ke hukum ka ai kubor ya ki Nongtrei casual jong ka MeECL ban yo ka jing siu ka bayahap kat kum ki kam bagi trei. Wan hakane ka office jong ka MeECL ka balong headquarter jong ka MeECL. Na ka betaban submit ya ka ka judgment jong ka court ka balami ka khandai tarik. Ka balami ka khasan tarik sngi banongkong. Tengi wan submit ndrei smosi by CMD by DCA dan ila submit tanggal city. Nam bagi dak ban menteri kam ya kan ka order jong ka court dan ni pempau ka jing sngu ya ka court badan borom Meghalaya High Court ka bal arai ban menteri kam ya kan ka equal pay equal work dan ni da sngu huduk kata-kata ni pempau ka jing sngu kam tam ya kong Angela bal yarap ingin duduk pas sedang bangin fai ni kes kam tam ka penjur ki Pidaru bala yelek ini kes bersimpor haduk rice nem tam dengan yelek ini kes haduk bangin yo ini kencok untuk kesi kasan tarik kerak yang kecil kemen ini baru kumki member dengan union di baterai kumki kontrak dan di casual employee apa jangkan ICL ikut jangkan union baru menjalan kalai sepatan. Okey, kamu you begitu kontrak? Ikam na duki kam cleaner, kam pion, kalasi, LD di metaridar, di bill clerk, di lineman, JDA, entah. Kerana ke union jongi ngilak sedang hau benai September arjar kat new. Dah por bangi ngilak sedang ya ke union. Dah don kecik ke bangi kenduk kum ki Nongtrei, nong sengi lagi nong belas sengi jang ICL. Reda ke jing don ke jang ke union. Ngilak bo ya kita kat charter di man ngilak submit ya kat charter di man sebagai management. Bak ngilak don kat tu kat neteli ki benefit dan ke jing mentoy ke bangi yok. Nah kan ya ke langba ka jing steng jongi ya ke union. Ngilak yok ya ke end leave, casual leave, ke overtime, juk ka maternity leave. Nalor katang yok ya ke increment na ke minimum wage ke long san persen ni ke basan senem, 2% ni ke bacu senem, bakasan persen ya ke bakasan senem. Bakum juk ngi yok ya ke EPF ke balong ke jing mentoy haduk kata-kata yang ikum Nongtrei. Nong belah. Namar idon ki peralok jengi ki balayak ha kapor baki treh ni driver kata ru ki bahayi ngujuk ki khon ki kti jong ki kedang yok jing yarap yok ki insurans baki jing yarap ka pension lengba jong ka EPF ngi sengu haduk kata-kata khamtam ye kong ibala usut ia kan ka EPF hangi kum ke union bangin dawana ka MeECL bangin yok ka bakano kalau ke jumentoy bat lengba kan ka EPF kalau ngejung kerku khamtam ye gitu kiba bilong ying kibala dok no kiba i batoy jungki baterai kena po nak office kejung pesngau jungki naduk pas dang hi dok mensuah dok mentar ka ke financial crisis kata ka dei kiba gi pesngau yingi rengi sngo ben bah kini ki pena kibala det ngi ba power minister la penpau bagala don ka improvement ha ka jinglum pisa jungki ICL ban ka leong CMD la penpau la don kata ka jingduna ha ka penang duna susuk kata ka kalos jangka management naga arpusan persen tak ajar 100%. Bagi community barang bahkan ke financial improvement jangka MeECL ila menteri kam ya kena order jangka. Nongtrei mons ngobha ka kong Angela rangat ka balaya rap ya ke union ban mudoi hayeng kasari house nam arja arpuai kala ong makani ka jing job ka wan hadin nyos nam ka jing ya khun jongki. Kani ka jing job kan aiman sem ya ki wai pat ki nong song snong ka jela ban slur ban dawa ya ka hok jongki la ong ka kong Angela. Kini ki Nongtrei jongka MeECL. Ki badai ki long-standing casual contractual workers doing work of regular nature. Ki le ki kam ki balong kumju bat kitu ki ba dei kita ki regular workers hangni. Hadu menta kimju yo ka jingsiu ka ba kumju. But kira yo pada menta da ka judgment na ka High Court of Meghalaya ka ba betha ba ki dei ban yo equal pay for equal work. Ki jat kam ki bakia le kini ki member jong ka union but ki contractual and casual workers ki bon jat but kata ka kam kalong thik kumju kum kita ki regular workers reina do menchwa ki shit ayaki
tang hakador jongka minimum wage. Kataru kabamju tikena. Kabamju kio kat kumka rukom day ban kio kat kumka an minimum wage jing sha di ban revise man usnem. Ti hau snem arhajar khat nyo kini ki workers baro kia wan kia terlilang ban thau ya kini ka union. But ling ba ka union kia shong kia list down kita ki jing but kita ki hok ki bajing sisa ki la de ban yo na do ban shwa andre hadu kapor ba kia wan lang kum ka union kim pat ju yo ka balong kum ka leave kata ka minimum wage ru ka ba de ban kiu man usnem ka earn leave ka PF kita baro ki busuk kata ka charter of demands but kani ka equal pay for equal work ru. But nado ka tu kapor ba ai ka charter of demands la bun ki jing job mo ba kita ki leave maternity leave kita ki increment ki la ayat handai kana ka equal pay for equal work karang sa. But dei na kata ka daw ba ka union ka shim ka sinjam bandet tit jing khang jong ka yeng shari. But who are 2021 yeah file ya ka writ petition but dang shen menta la yo ya kata ka jing job ba hapo arbnai ka MECL ka hap and say with contractual but casual workers equal pay for equal work. Tangin siya kren ka management dai ka implementation jo kane ka order dai ka shai bha ka order ka baong ba the basic structure ka ba yo kini ki regular workers kata ka dai ka bha jo ki contractual and casual workers ro long ni kwa ban ajing mut ru pai pa namar kani ka hok kum ki Nongtrei nong bela hang ni hajala jongi sha nyon ben bha nandu ka dor jo ka bible la ne ki be ki hok ki bang nei ban yo but lada kani ka jala jongi kamla ban buromi ki Nongtrei nong bela kamla ban aya ki ka e ka ba di ban yo ban imi kita ki jing im ki badon burom ki badon jingkerman ba ki khon ki ti jong ki kin bet kin biang dai kas jelai jongi pro ko bai kamnum la ban ki kanu ka jaka ai kamnum ju ki la da hidon ki Nongtrei nong bela ki ba ritman sem bet ki ba don be ka jing sha khnan ben ba phi pet ki kum ba phi te amraw ki kamnum ju don kata ka productivity na kata ka jing ki but kani ka jing don ju kani ka MECL union but ka jing job jong ka dei ka ka ba dei ban ai jing kermen ya ki babon namar ba hot ki don ki be ki union ki ba ki la ju job mo lada ki dei ki tu ki security workers hani hu ki ba yo ya ka tu ka jing si kwat kum ka central wages la ne ha Nazareth hospital union ki don ki parlak jongi ki bla job ki rights ki jong ki handrai in a big public utility kum kani ningkong ki dei ki ni ki workers ki ba tei ki ba pen scam ki ba kan tiaw ya kani ka public utility ka ba wan lam jing mut ba wan lam jing mentoy yang i barok citizens handrai la dangim la apa de ban kershane ki bat ban kan mau ba dei maki ba wan lam ka jing bha mo saka imlang salang kamnum poi se se handrai bun sin hang ne hajala jongi ki shu ai daw kum ni kum tai bam don pisa handrai yo i ba ki perlu pathar shani stai kam bam ler bar habangi kren hi ya ka yo ka kot ba ya ta ka roi ka par kam dei tangani ka infrastructural development visual chnak le be ki parking lot visual chnak ki surok ki nala ki tu basuk ba ban chna na ba yo ira ka khamat hre kani ka jing kan tiwi wei long yeng bakin yo e ka bha baki dei ban yo bakin yo e ki hok kum ki Nongtrei nong bela so that they can live in dignity kani ka dei ka roi ka pa ka bangi ni dei ban strive for kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong undi dei khau plus f u khau fortified u khau 45 henrai ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto khau ba ai barabor umde u ba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman henrai ba uni u khau 45 don jinga dei kumno yo i ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12
iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jajingpa ka sorkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke amkhnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F aki. Ba uni jingbam plus F pat ngila banyo ne eh. Nang ne kong nagani ka daw ka sorkar kala penmi yaki skim ICDS MDM PDS kabha na ka benda upajba. Ka sorkar mi kala mangkerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka benda ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba fikrannya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.